Marsien kut ka jingïalehkai jong ka El Clasico, mih syndon ka huri hura hapdeng ki player jong ka Real Madrid bad u Lamine Yamal. Te paralok ban tip kaei ka daw, sa peit haduh ba kut kane ka video. Bad ïai bteng ka Arsenal ban khur nam jop ha ki jingïalehkai jong ka ha ka Premier League. Te nga pdiang sngewbha ïa phi ki paralok sha kane ka channel. Lada phi sngewtynnat ïa ki khubor sport bad lada phi dei iba dang thymmai, wat klet ban subscribe, like bad share. Te mynta ngin ïa peit shuwa ïa ki result jong ki jingïalehkai jong ka Premier League. Khur nam jop ka Tottenham da lai le not kol pyrshah ïa ka Everton. Bad pynliem ka Aston Villa ïa ka Manchester City lyngba da wei le not kol. Katba ka Arsenal ruh ka la ïoh ban khur ïa ka nam jop lyngba da wei le not kol pyrshah ïa ka Crystal Palace. Bad ka la bat ruh ha ka kyrdan kaba nyngkong ha ka miej ïakheiñ point jong ka Premier League lyngba da 22 point. Bad ha ka Serie A pynliem ka Roma ïa ka Sassuolo lyngba da wei le not kol. Bad ïa ryngkat point bad ka Napoli mar 18 point. Katba haba phai pat ha ka jingïalehkai El Clasico, ha ka jingïalehkai La Liga hapdeng ka Real Madrid pyrshah ïa ka Barcelona. Kane ka jingïalehkai ka da long ka jingïalehkai kaba itynnad bad kaba shongshit, khamtam eh ha ka jingïalehkai jong ka kylla step. Bad ka Real Madrid ka la ïoh ban thep ar tylli ki gol kiba ïoh offside, kawei ka penalty kaba u Mbappe u miss. Hynrei wat la katta ruh dei ka Real Madrid hi kaba la lam khmat shuwa ïa ka Barcelona lyngba ka gol jong u Kylian Mbappe ha ka minit kaba 22, kaba la assist da u Jude Bellingham. Hynrei ha ka minit kaba 38 la ïoh ka Barcelona ban pynphai ïa katei ka gol lyngba u Fermin Lopez. Bad dei ha ka minit kaba 43 la ïoh biang ka Real Madrid ban pyntam shi gol lyngba ka gol na u Bellingham. Bad kine ki gol ki la neh haduh ba kut ka jingïalehkai kaba pynlong ïa ka Real Madrid ban jop da ar le wei kol. Kaba dei ruh ka jingjop kaba nyngkong jong ka ha ka jingïalehkai El Clasico ha kane ka samoi. Bad mynta ka Real Madrid ka la ïoh ban tam point ïa ka Barcelona haduh san point mar 10 tylli ki jingïalehkai. Bad marsien kut ka jingïalehkai jong ka El Clasico la mih syndon ka huri hura hapdeng kine ki ar liang mamla ki tim. Bad ki player jong ka Real Madrid kynthup ïa u Courtois ha ka jingïakliang ktien bad u Lamine Yamal bad u Raphinha ruh ha ka mix. Bad kumba u Dani Carvajal u la ong ba marsien kut ka match un sa ïakren bad u Lamine Yamal, u la ïakren bad u, kynthup ïa u Vinicius Junior, da kaba ki la ong ïa u, phi la kren palat. Namar hashwa ka jingïalehkai jong ka El Clasico, u Lamine Yamal u la dep kren lypa shaphang ka Real Madrid. Bad u ju buh ruh ïa ki status jong u hashwa ki jingïalehkai. Hynrei ha kaba kut, phi u se ki kylla da khongpong. Namar u khlem lah bha ban ïalehkai ha ki jingïalehkai. Khublei shibun.